but he syaru yangi kum ka party ya bangin wan han ke shnong ka e jofi ya wan penlong ya ke jelang but ban ai ke ching pensa si paitbah habire but kanongrim juga party but nyai khublei ru ya isketri juga shnong bedalang hang ni khublei shibur ni ke jindaran kat ke jofi ka penskan shibur ne yangi nyai ke nyai khublei ru iba pool soklet golong kum Kmen ranba jonga ubala tin binti yang ahi babun kiliang but they me iru nga abanom bala sedang menteri tu yang mensua hakimedia baikot yang yang abangan don benta hagi cinye keren cinye tai hakimat ki babun but ibalongru MDC naga Mawphanniew constituency but ibalongru VM hidai ha KCDC they ai khublei ba John ibalong president of East and West district jong ka VPP ikong Marcor as aim i president of a women's wing very secretary of a women's wing gombaya khublei shibun iba sanboru iblawan ban ya sendran ban ngai i vice president jong ka Mawphanniew circle jong ka VPP khublei shibun i barisan ru ibadan hangni i Silas star i danlang khublei shibun ke jindan kat ke jofi but khamtam ya ke jindan kat jofi ki paitbah nong shnong jong gani ke shnong Mawphanniew ya ke ba people like ke por ke jofi hagri ke janbit ya ke ban wan sekali ke badan ban sngap ya ke ba ni kum kinong yalam bat nga kum candidate na ka party VPP hagri ke by election ni dan ya ke ban pinsno but itu sepi ki paitbah but ke jingsu kabak tamne kede yau pragan rajin ubalong nungbu no tha yau bala don ringkat ke jingim jungi hadu ke khne ke khlimat bal blople ni ke lat garanti ya ba min don hakane ke shnong ke jopi habangi ngap ya ke jingkren jungi ba puwe ila keren ke shibun ki benta hakawei dei but the voice of the people party ila keren chafang jonga but ila keren sekiwei ru kimat ki bakta ya gane ka jalla ka jong hagni ke jalli ya shukwa ban piritu yaladi happy emar bun ki bitu yana hayitu kimtip ngadei na ngami na na song hai nga ngabe ke trai shnong jonga ka din nang thi na morun keneng kelenti bende se juai te nga song asa pare hangtei hanong thmai but nga song ru hangtei ha thang sning bere ke shnong jong ilok bere na jasme minshwa nga ngatri kindia por bere ke school Sathi Cherembai ke bahap East and Hills district but ading kata ngaliyo bentri pada kung nong hikai hangtai Hasinot college but kesumpan shibune badan ki nong shnong nagan ke shnong ya ke ba ngalayo ban hikai but bangila itu ithau but ke jing itu ithau kadang ne hadu menta hadin bangalatrai Hasinot college kuma khandis nam siteng alayo pat ya kaman ai ke jing sekri kum unong hikai haga subject political science hangtei Hanot Eastern Hill University sya inga paitbah ya kabangan ya thu yepi balai ngapoi sya ka politics bat balai ngadomenta haga VPP haga jing sya ngamdei ubre ba don benta bat kono ko political party Schwab and Singh yaga VPP house name arajara hapoh ngam jiran benta mat kinu ki candidate ru bani yalap election Henry kamut pat ba ngam pe ngam yui yaga kom sensa ka kharar hagni jala ka jomi kumla keren iba powel ngala sai no senyang ya kaban tho iki jing tho gi jonga hagi kot kubor lagalong haga tin khasi nenek tin phareng
Henry habang apay jika jinglong jingman jong jela khamtam hadin jong snem arajar khat PRAH haus snem arajar khat PRAH ngelayo ika sorkar kebat thimai kata kebangi ong ke bomdi ke sorkar kongres ni baro khoy Yili kmi inti bagani ke sorkar, kani ke sorkar kaba khamtri na kabenta jong paitbah. Henry habang ape, i bagadon ke jing nok mensim, ke jing shem sitom jong paitbah, hak berbun kiliang ha kani ke sorkar. Te ha kata kapor, ha kapor baga jai penri ko jongi ke jela ke jongi, ke yoi ke ma ke sibun ki jing sa kan thok jong sorkar. Sibun kita kiba ki nong thok kot kubor ki penni ki kot kubor siapang ki kam bamsap ki penni ki media ya ke jing le sinyang ya ke jing dombiang jong kani ke sorkar ke penlong ya iba aden ke penlong ya Dr. Ricky ibelong unong hikai jonga iru ibom judan mentah hak politics Henry Halsem arajar hakawei ilani syakmat ya kaban ya don benta ban saindur ya ka voice of the people party ilani da kata mensim sokya ilani da kata mensim do jingge kle ya ka jai benri bo jongi ya ka jela ka jongi namar yu I bakal long da e ba ima ba ka ingiu ya ka lawe ka jongi lada imle hakatu ko por ya kaban sengpat hakawei ke kenhun kaban ke jing sekri ya kani berkecai benri kumo piratit isariki inde ibri bespat hak politics hendai iba kampelot ika por ke jongi hakaban yalap ika tin ke jonglei ban leit penyet ho khara penyet yalap ika tin jonglei keleng Henry hausnem arajar hakawei ubre hukum isariki ilarai benni syakmat ya kapan ya jingkersan ya iba arden melabasai moit habi iba arden melabasai moit idai satang mai I bedai uri ramba uban ya jingkermen ya ka jela tinani syakmat ya kapan ya seng ya ka voice of the people party but dai hukum kata kapor bagini kiri ramba kikin mau ya kerteng ke jonga kabai ba pul ia thu kikin mau ya kerteng ke jonga ya kaban ya khot ya wer ya kaban dan benta ban seng ya ka voice of the people party ha bagi khot ya wer ya ben ya don benta ta kun hun ka bagi kila ya sedang kindet por hachua bangan ya don benta ha ba ki khot ngale ha bangale ya syongkai bari snap ya thir ya ki bedon nak ke jela ka jongi ngang snow ba ngadai benni syakmat wat la dangam pat judon benta hak politics ya kaban ka ketiga mon ka ketiga dian ke jonga ya kaban kersan ya iba aden ban ta ka cingkersan ke jonga ya isariki ya kabat kinwanra ya kata ke linti ka badai hak politics nomor baru sikata ya ka politics la siem but layo ka bakadai kata ka politics ka bajaklia ka way bala room sa politics ka mot ba kidai kibriu kiba penankam dagelinti ki bomlong ho ya kata ngimla bandan baka don ka jing snow ban ong ba nada himdan pisa what yale election ka bomot ayu kata ka bomot nada himdan pisa banyale election ka mot pinnam job Dina marba upaiba udawa ya kapisa. Bapa donru kejing pensau kejing kren kejing tho wat taki brig ba sempang banong ba upaiba dei upadawa pisa dei upaiba bapin bam sap ya ki nong mikmat ya ki nong yele election namar bu pan pisa ya pan baikot ya pan bai dawai ya pan ya kabai school ya pan ya kabai kababun cai tinat kada bariele election nada phimdan pisahi phimla bariele ya election but hakabakum kata ka politics ni bagi bodon haga jeli jonga politics labun sien kidai
kiba mi na ka business. But haba kina leit siya ka politics. Ki businessman kiyo ya ka politics kum kalat galinti ya ka ban pinhe ya ka business ki jongki. Kata ka ban hadu minta. Di habari pet ya kata. Kadon kijing kijing nam bangim yo syu ya kita ki bril ki batrai na ka benta ka ri bergajat benril ki batrai na ka benta ka jela ka jongi. Ba apa ni pelu. Hawaji yo ka jing hiar. Jong ka long bril man bril ka politics. Ha ka ba ki penan kam de ki kinting. Ki ba pinjam daw ki ba pinjam rengil. Ya ki paitbah bat ya kata ngam kan kam ban batai mangan mar phi kila ya ki jingkren ki jong ki nong yalam ki jongi ha ki social media Henry na kalian jo voice of people party yong bangin mi sekhmat ya ban ai go weipat kalenti bagin ai go weipat kalat ya ka ba paitbah unyo banjit kata kalong bagin ya da kalenti ka bingong ka clean politics ne ka politics ya ka ban nin nam pundan kampisan hakapor election namar ni sngewthuh siya ladangi pundan kam da ka pisa hakapor yele election nin nomla da leiru ya ka ban ai ka jing sekri ka babhatam na ka benta jong paitbah namar ka ni ka kam sanyi masima ka dei ka kam ka ba nong ni khat na ka ji hisa Udai ban ai ya ke jing sekri sya ki paitbah ningkong om sya ki businessman dane sya ki kiba kwa tang ban ya kamai spa kamdei kita kanong rim kadai ban ai ke jing sekri ya ki paitbah kata kadai kanong rim jogo politics tena daw the voice of the people party ka shimbi ni ka linti ka ba ka linti ka ba kham sosat ngila banong bangin ya bangin leit show paitbah ya ka ba pin so tho yo paitbah ya ka ba ya ka jing don kam jong dani ka jing jit ikinong mikmat klam da pin don kam ya ka pisa klam da pin mo pi paitbah a ki jing pin shoi hindai bangin ya da galanti ba ko khnang bangin la ban sei ya kita ki nong yalam ki bat ya lei ki election na ka benta ban ai ka jing sekri ya ki paitbah kata ka ni ganong rim jong voice of the people party Habaya ni sengi ka voice of the people party. Hausem araja hakawei. Kibun ki paralok jong awar ki bahayin ki basen ki bong Kmen. Kani ka party ka babiang palat. Ka jingtmu jong ka babiang palat. Henry banyale election hi klem pisa ka bom la long kiong. Henry nyayo ningkong yoblei. But nyai khublei ru ipi ki paitbah. Kintup iki paitbah jong gani constituency. Kintup iki paitbah jong gani ka Mawphanniew. Namar ka jing syania ka jong pi ya ka voice of the people party. Ha kata kalinti ka pakihikay manong ba ngila panila election na kalinti ka badai ka akor ka buram ka babiang kata ka hok kasot ka day bandon ha kata ka jing yele ya ka kam san himasima. Pila nang ban kersyan ya ka voice of the people party. Pila ay ka jing job ka badon buram ya MP jongi bela Lyngdoh nang ni nam Mairang Constituency ngilayo ya jing tam ya go vote ka MP election hoi pila kersyan ru ha ka MDC election hinre ha ka MDC election ni klen poisa kathong dom ni helu ni ai khublei pi ya ka jing kersyan ka jong pi ya ka ni ka linti jong ka voice of the people party ya ka jing kloi ka jong pi ya ka ban pinyap no ya ka tu jing ong ba nimla banyale election klem pisa phi paitbah phila ai ka khubor ka bajam bakata ka khubor ka lomba nila ban yale election da kalenti ka bakhui kata kanong ipi ka ba phiale ka de jingkermen ka ba pi ai om tang ya gani ka pateng ka bamenta om tang iki tiba he asan hakani kapor ka bamenta hendri pi ai ka jingkermen ru na ka benta kalawei jong kini ki khon ki hep ki beret ki badang don hakajing pe ki jing kmi ka jong pi kan nogrem jong voice of the people party ka jing thu jong voice of the people party ka longba ngin wan ra ta ka sensar ka khada ka bakhut
nga bangarung siya ka Voice of the People Party ka jingthu ko jonga kalong bitang man kersan yakini kirang ba kata ka ni jingthu jonga ngam siya poi perkhat ngam judan kita ka jingthu ya ka banile election ru Henry ka jing penya ke jong play kalong da kumwei ka jingthu jongi buri kalong da kumwei Henry ka jing penya ke jong play kalong da kumwei ha din mangalapoi ha ka Voice of the People Party ha bangili tre kadon ke jing pen snow hanga ya ka bangile election what is seriki men shokol bidang emrui ongba ka judgment re ko jilla ka jongi ka don kam ye phi Batskhem ngana sai ong yi da ka bakren ka ngani le election tangla dangai hele MP election kata ka jingkren ke jonga ka mulong ban pinyap ni ai seriki namar haka ta ka por ilalong MP ka bomut ba nganom ye le election dalai leiru kata ka ri ba ngamut ban ong yi Henry ulai bit ben sinno i seriki haka ding pinyai ka start ka jongo hakum ka takapo ka party kala kerpa ka party kala ibit ya ka ban pha ya ka bangan le ya ka ni election hoi pai ba kumong pi min suang namdan ka ta jing thu ban le election Henry ha ba ka party ka pha nga kumunong tri berit jonga party nga kwa ya ka ban wan shapi ban pen pau ba nga kloi ban mi sekpat ya ka ban tri na ka benta ka ta ka nongrim jonga party ban kit ka ta ka jingkit na ka benta ka ri ba ka jaj ban ri nga wan shapi om ya ban kular ya ka bereng ba ya khendo Henry kei ka ba nga kular ka long ba ngan tri sitom ngan yele sitom ya ka ban ai ka ta ka jing sekri ka ba hatam na ka benta jongpi upai ba hoi habi pe ka MP election kidon si bon ki issue ka ba I doctor ki elayo banra se Delhi ina don kam ya ka ban dia budin ya kata namar ka ne ki issue ka bangilak depkran house nam araja rapsau haga MP election ngin ya pensno ngin ya budin ya kani se Delhi but da ka mi ka jing kaba ktayo pai ba hari ke jala ke jongi kabia dei ba ka subject jong ka central government ne jong sorkar Delhi ngin yale ya kata ya ka benginra sa ka sorkar Delhi ha Voice of the People Party ya kwa ba ya thu ya pi kalong kumni ha ba pi pe ya ki wi party pi pe ya ubriu shimet phim da pe than ya ka party Henry ha ka Voice of the People Party nga kwa banya thu ya phi ba phim dei ben pe yang kum ubriu shimet Henry bin pe yang kum uta udkhot bat kum unong trei barit jong ka party kata kari ka bangakwa banya thu ya phi namar ngi ka Voice of the People Party ngim ye trei kum shimet ngi ye trei kum kenhon ban wanra ya kata ka thong ka ba ka party ka don na ka benta ka jai pen riu ka jongi kata ka jai pen riu ya ka badon ka jing sngan ya ka badon kata ka jing sinsar ka babhana ka benta upai ba kata ka ka thong jogo Voice of the People Party ti pai ba da pi je ja kumong pi kum ukartong jogo Voice of the People Party je ja kum udkhot jogo Voice of the People Party je ja kum unong trei ubarit jogo Voice of the People Party ba ka thong jongi pa de kalong ba min trei na ka benta kari bat ka jai benri min trei na ka benta ka imlang ka salang ka ba ni shong isa kata ka ka thong ka jong habi pe ka Voice of the People Party ka Voice of the People Party ka don ya gini gintin phira ka bang ban pinin pat ban pin pat ban pin kaladur ya ka jilla ka jong kata ka ka thong ka ba ka party ka don haba pi pe ka jilla ka jongi kumbai seriki sai penken mau ya gani ba ka jilla me karya ka ladap palat ya ka san phusnem ninta ka dap ya ka san phusan snem asan phusau snem ka ladap bari seriki sai ong ba san phusau snem ka de garpa ka ba ka jilla ka de kulayao Henry habi pe ya ka sensar ka khadar habi pe ya ka jinglong jingman ka jalla ka jongi isang sot bente ya ki pai ba kham tam hak bi dei barka kot ke khia
Kamta makbede bat kapuli kaputhi kajela kajongi hakapuli puthi kaladon satrai kajela kajongi kalangam kajingduk ngimla pemudur pakajela kajongi kabulei ula kerku kerhai henrei kipaiba kimat ya kajingduk hagani kajela kajongi hagini kisnam ngilai pakajela kajongi kadai kawei lagi jela ke beduk tasam hari India kapaki paitbah kilang mat iki jing habi pai iki wei ki jela ki bedon tang usi nila benong bomdan ni hendai ki kham riuspa ki kham bit khambiang ki paitbah banya ke jela ka jongi ka bedon kerhai kita ki Marboh kendo ki bedon kerhai ke spa jong ka Mairang kini baru khwat kini naga rukom terikam naga polisi jong sorkar naga jing bombay kata kesencar kakhadar kanong ipi paitbah kamta makamapay ipi nga kumuno hi kay bangya pay yagani ka jing nang instan nang ni shakmat le lada kamdon ke jingla hak sorkar kanong ipi ki paitbah nanong kundong jongi ken mat yag jing sitom kabakha ki paitbah jongi wat nakis chakasor ki baduk ken mat ke jing kabakha wat banten puli yaki khun dikti ki jongki namar ka jingren palat jongka bai puli namar balai baka sorkar kamsim khia ya ka puli ka puthi na ka benta ki paitbah habi pe ki jingnong jongki si ki pi si ki jongi cheki nong bedong isnei habi pe ka rap karyang jongkin nong rap ki jongi ka sorkar kampet dada isari ki sa jong ba ni nga isnei ya ga jela hang isnei di paitbah habang apet ki jingin ke jongki ki sai ong ya ta nagaliang to voice of the people party na kadang ikwa ban pen kawa ya ni ga jela ka jongi ikwa ban thaudur pat ya ni ga jela ka jongi ha ka ba ki paitbah ki yomat ya ga jingker khu lingba kaspa kapoh ka baublei ula a ya ga jela ka jongi ikwa ban wanra ya kata kom sensor ya khadar ka babet ke bejat bet ye renti bat ni kwa bantulong ya ta jela ka jongi kum ka jela ka ki shakmat bat ka jela ka ki weipat kin yo iba ka meghalya ka dei ka role model lani ka nuksa ya ki weipat ki jela ha kari India ka jongi ganong ye phi langi kren ya kata snow ba ka dei ka jingkren ramnya ka bomla lo hemai ladang nging ya kut jengmut lada phi kut jengmut ya kaban ya trilem ya kaban nyen mi sakmat ya kaban ya ka ketiga mon ka ketiga tiang ka jongpi ya ka voice of the people party ngamdon jing aratin ya kaban nyen wanra ya kata ka jingkala ya kaban nyen penkala ya ka dur jong ka jela ka jongi habi pe ya ka jela ka jongi isang sop kalom kawa ka jot Mairang kelajot dei nama balami kibre kiba syukwa tak man kecit ya kaspa cok kamai Mairang Henry kibum don perkecingin kli ya kabakan skin sumar ya kamai ke Mairang kejongi kila syuklong ya kaspa Henry kim perkhat ke kibanjia ya ki khung kikti kejongi hadin hapoh na kaliang jo voice of the people party ni kwa banwanra eta ka roy pa kababiang om tang nakabentakan ni kapateng kabamenta henry kwa rubanuan ra ya ta roy kapar kabaki longdin ki jongi kinyo ya ka jing singan kinyo ya ka jing mentoy kata ka dei ka thong jo voice of the people party ka voice of the people party ka wei pat ka nongrim ka jong ka kalong ba kibami shakmat ya ka ban ai ban long kinong ya lamba ka voice of the people party ki dei kiba mi halo ko nong remban ai ya ka jing sekri kata ka dei ka thong jo voice of the people party nimyo i ya ka politics kum kata kalat kamai nimyo i ya ka politics kum kata kalat ya ka bangin ai kata ka jing sekri jongi sya upai ba na ta daw ha ka voice of the people party ni da pe kmi ba ya ki ba apply ya ka ticket nadu MDC MLA berkiwai ki election ni dapat ya kaban yo ya ki bril
bakin pet ya ka politics kum ta kalat ban pinhe ya ka spa hapoh ku jong ki Henry ya ta kalat ban ai ka jing sekri ka babha na ka benta ka imlang ka salang kata ka dei ka nong rim jong Voice of the People Party habang pipet lada kibri ki bapet ya ka nu ka kam kum kalat ban kamay spa nganong ipi kata ka kam kan kelas ni kay ka bangasay ay nuksa kalong ladang nong hikay pe ya ka kam hikay tangkum kalat ban kamay spa tang kalat ban yoja unom ay kita ka jing sekri ka babha na ka benta ki khana ongru banga nomla ban hikay baha hapoh school one institution kidon kino hikay kibakum kita ngam babun kidon kino hikay kiba haki school kimikai baha na pati kmi renti bagi kena wan tuition kena makin kamyok bisa hende kidon pat kino hikay kibayo ya ka kam hikay baka dei kata kala pan syakri ki kena kida trei sitom kida pinlet jingmut ya ka ban pinlong ki kena kibasta lada unong khai upet ya kam khai jengu tanggung kala pan kamay spa anong ipi unle buitu hakata ka kam khai ke jengu lada ha jaka ban sihabu kontraktor ada wi ya ka kam ke jengu ya ka ban tei ying tang kala pan kamay spa anong ipi kle bun usiap dona dovilat ai do rot ubomha ha jaka ban tei ya ka ying da ki piar ki babha hendai nganong ipi lada ubriu yu baka ni ka kam go jonga kalong ban syakri yaki paitbah ban syakri yaki para briu untri hok untri sitom kajuru haga politics nada pio yaki briu ki berung sa politics ban ong bangi wan sa politics ban a yaki jing syakri ken a yaki jing syakri kin bu ning tong yaka thong kalong hatu habanga sim yaka ni ka policy hatu habanga sim yaka ni ka senjam jing tre ki jonga kan kta kunno yau paitbah ka ka bo paitbah unyo nong nani kumnu kan kta yo paitbah hatu kan pindu nong ni ka pinyo nong yo paitbah nada ki ka pindu nong kin nong sim ya kata hindai nada ka pinyo nong yo paitbah kin le ya kata ka di ka nong rim ka ba chong ka jing sekri nada da ka Voice of the People Party ni yan na kata ka nong rim ka Batskhem ban ong ba ka jing rong sa ka politics kam de ba pin wan ya ka ban kamay spa lani men pinhe ke business ke jong ki hindai ki wan sya ka politics ya ka ban ai ya ka jing sekri na ka benta upai ba na takatla habi pet ya ki nong yalam ka Voice of the People Party kum iba bright kuma sya ai niksa ya i la pinjob pe da upai ba om ba pinjob da pisa om ba pinjob da ka no ka jing pinbi di upai ba i job pe da ka jing kersan di upai ba te kumnu phi habagi don ki basnai ke surok constituency ke jongi ki snai ke surok ke bomlong kumno ba leit ikmi ikran ber kontraktor i complain seki engineer i complain ya kata syadu ke sorkar India ru namar ba iong ba ni ke surok karkom snai ka kamlong bali la bande ka tu dei namar ba isim ka kam politics kum ka kam ban syakri yau paitbah namar ba paitbah la GTE da kata ka jinget da kata ka komjit ka bapa da ta na la pijit pa de ya kibri ki bawan ai pisai ki nam don chu ka jinget kle na ka benta ka jong fi but ha ba la pelut ik pisang anong fi unyele kumno ban kle biang ik pisa but ban job pat ha ka next election kata ka dei ka ba ka kwa ban tinsai ha ka ni janle na ta pa ba habinji yaki nong yalam na Voice of the People Party ban nong kum ki nong yalam ni ai ta jing kular sepi ya ka bang ai ya ka ta jing sekri na ka benta ka em lang ka salang ka wede ka mat ka ba ka Voice of the People Party ka yang scam kalong ba habang ai ya ka jing sekri ngim le silyang kmat kata ka de ka nong rim ka Voice of the People Party iba powel imlong MDC tangchung gitu kiba vote ye i Dr. Ricky imlong MP tangchung gitu kisanlak nyok ho ya aja imlong MP tangchung gitu
Nagaliang juga Voice of the People Party ni yang nakatakan nong rem habang nila job pigi election ni long kinong yalam jong baro ka constituency jong baro ka jela ka jongi kata kadai ka nong rem juga Voice of the People Party ngim ong ba ngin tray tang nakabenta kitu kibabot yangi ladat himbot yangi ngin nung ay ka jing sekri yapi kata kamdai ka nong rem juga Voice of the People Party ka Voice of the People Party ka thong jengga khamtam gunui pi kalong ban pinbiang ya jing nang start ni kena ban pinbiang ya ka kot kya sigi paitbah haga Voice of the People Party nata ka daw nada pivot ne pimbot ya Voice of the People Party ladang iwan haga bo yen a ka ting sekri gajo yaw paitbah yaki nong chok shnong baro ata ka dai ka nong rim jo Voice of the People Party habi pai yakini ki bakwa tang ban su job election ban jai job si job election kile har takadur ban psa ban jia yaki kaptu ka ning hajar ki ban thebut yaki haka next election bakin job si job ndai nagaliang joko Voice of the People Party ni sim yaka ta kala ban job election yaka ban ai ka jing se kriso paitbah ka shong paitbah lao un kersan umdum kersan su ha taka election ka ban wan ka shong paro paitbah hindai nyen ai ka jing se kri ka bhatam Siau paitbah. Nadang kaliang cukup Voice of the People Party. Ni kuat penmi. Yang kita kinong yalam om tang ben job election na constituency. Hendrek ben long kinong yalam kibapet yakari bat kajat bende. Kadon kajing per kabakraw bah. Hapreng kita kiba job election na constituency lane ben long tang kilida hagi constituency. Ini penmi yang kita kinong yalam kiba kajat bende. Baro kawai kipet saki. Ikwa bagi nong yalam. Kiba mi nang ni na constituency, kiba mi na kawai per constituency, habagi paitbah ki kin burom ki nakada ka jingtrai ka jongki. Kata kanai ka nong rim jong Voice of the People Party. Baga Voice of the People Party ru kadon ni ka nong rim. Ya kaba ni ong ya kata. Kabangingay baga hok kasot. Ka kintiu ya ka jaj benri. Lada ngimdon ngimpin sung nong rem ya ka politics ka jongi lada ngimpin sung nong rem ya ka imlang ka salang ka jongi ha taka nong rem jong ko hok ya nong ipi ka jai benri ko jongi kan nong kiu dalai lehu namar lato ka hok ka kintiu ya ka jai benri na taka ko Voice of the People Party ngim kwa benthok yu paitbah ngim kwa penyalam baklayu paitbah namar nong ipi hakabukut namar nginget akatakan nong rim jongko hok kintiu ka jai benriu ni hap an age jing kitle kum utau beriu hakmat khublei kata kadai ke nong rim jongko Voice of the People Party but habani pensyong nong rim ya ka politics habani pensyong nong rim ya ka imlang ka salang ngajongi haka hok kasot haka taka nong rem kaba ni ong ka nong rem blay ni ngim kwa banyalam bakla yau paitbah hoy kidan ki bakan ho yangi bangi wan shapi kumne bangi tho yepi bangi tho yeng jing jong paitbah bangi grow yeng jing duna jong sorkar kiong ba ka VPP ka dai kanong halas surok kanong yepi baro ka jingkala ha ka imlang asalang kasdang na ka jing pensyai ha kum kini kijaka larang nyemyo ban pensyai kum kini kijaka ha ingin pensyai pa ka bui na kinong rem jong political party galong ba kian a ya ka jing pensyai siau paitbah bat ni pendep ya kata ka kamram go jongi kum ka party lara penji ni pinom ji ya ka Voice of the People Party kasyong pat happy habang ila depan pensai but ni na kaliang coba Voice of the People Party na kata ni kwa ban pinmi yakin nong yalam ki bakren ki kintin ki bakhiathau ki banongru ki noksa haga imlang kasalang om ki ba ki paitbah kin tang shui ya kadur jong nong yalam ki nong sis kumuto namar ki nong yalam ki politician nong ipi ki dei ki kum ki sok pen i ya ka jai benri
namar boleh ngong yang kata kum kisop ni namar ba ki kisim dia kata ka kam ka bakhya banong kum kinong yalam ha ka cai ben rem na ta kata ha ni ji ya kinong yalam ki ban yalam ni dei ban tek ben pikir ya ki bakin dei ki breu ki ba don ka duksa ko ha namar ka kum kren ka jing im ka bakinong yalam ki im kerta ya ki pai ba wat setrai menung pi wat ya ki pai ba ha ki shnong ki thau kan kta na ta da mi don kam yang ban tin mi ya ki breu ki ba don ke jing em ka ba ha bat ki ba don ke jing long ka ba ha bat ka ba kya theu ka ta ka dei kanong rim cho ba voice of the people party na ta da ko ba ngi ong men ne ha ba ngi ai ticket ka VPP ni de pet ni de bisar ya ka jing em ka jong ki candidate dan kita ki bapan tiket nak voice of the people party nyempet menoi pitang ya tak jingdon pisa pila badon pisa henry ke jinglong babha pat himdon nak kata ko voice of the people party ni pek ke jinglong babha ka kham kong san om ya ki wei pat nabar ba pila ban yuspa henry ke jingim pat ka bomba ka wei pat ka benta jong ko voice of the people party ka ba ni kwa baka bang ni pensong nong rem kalong ba yin ai kata ka jingkermen ya ka jaj ben rev ka jong ka jingkermen happy pet ya voice of the people party ni ngai manin la ban honra ya ka jing kala ka jela ka jongi da ka jing trelang jong phi pai ba but ka voice of the people party ya ka bagin honra ben ben bapat ya ka ni ka jela jongi sai sin pat ba ka wei ka bang ko ban kren hoi menakani kidan ki boong yana haba pialap election hab hi kren kum ka party phim dei ban ong u khinriam u pnar u bhoi u war u dei pa khasi baya tiong namar la hi kren kum ta kidan ki bre ki bathot namar ba kinam priang ya ta jing ong jong phi ba ke jaj ben re khasi ka kan thup pat di jaj ben re pnar hene na kaliang to voice of the people party yang halo kata kanong rem banong ba ngi ngenya penteli ya ka jaj ben rew ka jongi ka jaj ben rew khasi ka de ka jaj ben rew ka bai teli bat ka don ka jing ong ka ba pen jendau jem rew ka bong ladai ya teli u khasi lawai ka perthai kiong ya kata ben pen pa ba kamla ban long bo khasi ya teli kanong e phi ladai ngi ku ka jaj ben rew ni pedang kum ya kata nganong ipi kalong ba ma sibune ken mau ya kata ya ki kentin ka bangi kren ni dei banda pikir ya ke jingkren ngim dei ban syukran thala bat ngim dei ban ngai thala namar ka kentin kalong ka bak ton bor sibune kum nu ni kren kata ka kata ya kata ka jingim ka jongi nada raw ya kum gani ya kentin manom bani teli khasi kanwa ka perthai ngim dei ban pedang da dei lu ni kum ga jai ben dei khasi ni dei ban yateli ni dei ban yeng ni dei ban don ka thong kum ga jai ben riu kata ka jai ben riu ka khlang ka jai ben riu ka ba yateli ka jai ben riu ka bha ni dei ban bu ya ta ka thong bat ai ba ni ngin ya ha ta kalenti kai ka ba nanong ipi phila ban ong ba hot ka jing kren jong ka voice of the people party kata ka jing pensha jong ka voice of the people party ka biang e henry de uni uba candidate na ko ka party ba de udi bhayin udi perlok udi upara balang udi kumta phila bano henry nganong yu kita kan digawe yang asaj ong lada ukum jonga nane u lade ki bhayin jonga ki yang hi hakalinti ka bomdei ki yat hi haka party ka bomdai nganong ipi nganon panong ba wat lada yang election ukhun na jonghu ngan nom tre ban leit hep vote hau lene nganom tre ban kersan ya kalinti ka bomdai kabalaj wat lada dei makana ki bahayin trai ki jonghu ide ban yang nak kata kanong rem nganong ipi kum ka jaj ben rew nang ba ka jaj ben rew jongi kan im sai sen pat bat bangin nyo etaka komsensya ka khada ka bokho ka basuba ha ka ni ga jela ka jomi te pa pipe
yang Voice of the People Party kumai iba pungol ila dep keren ni kat hong jung ni hoj akan ni MP election kolong ko don kam hendai ka ba kam don kam ka bunyi keren kadai na kabentau snem arajar arufra hoj idan ki paiba iba ong yang habang yale cherum seneng ki khublei kiong pila job sup nila job sup ngin job bed dan iba ong khublei MP ru ki ong hi hendai ganong yu kita kami kawai bangi nagaliang jo Voice of the People Party ngingay ha kata kanong rim bangin trace ito nadara wala don ke jing pensyo bangin job bed kidan liba ong re pimlet kan basu pila job hendai nagaliang jo Voice of the People Party ngingay alor ganong rim bangi ngendai bandon ke jing endai bet paiba dei tang man wan pan ya keren kumni hamadan hendai wat pan ya kendui i paiba hagi pocket meeting lu namar bangin yo pada ya ke feedback la ne kata ke jigo jong paiba kata ka dei ke nong rim jo Voice of the People Party but habai nagaliang jo Voice of the People Party nadarangi wan sapi ya kaban ya wer ya kaban ya tho ya pi ya kata ka jing non kam ya ke jing kersang go jong pi ya ke by election wat ong bangin job dei wat ong bangila job lu paru namar ka election kadai ki election yamla man simsting ya kata lana hi simsting weiru simsting ong la job lu pa poi se kabarem ban but kan poi ke jing babi kumbai ba adan menchua haslam arajar khat kha irem dei namar bikinong kersan ki jong ki yong ba ngila job iba in job be ikem tebut haba dala nyau ni kabut irem ko nyau ku ribut di paiba hakani ke MP election ke banwan ru mi paiba ik ban thep ik bot ku jopi what sim sting banong bangila job lepa ke ke thong jo Voice of the People Party hakani ke by election ko long ba ngin job khambun banya ke bagi job house name arajar akusa balingi ong bingi dei ban job khambun i job khambun dei na marba kani ka jing job jongi khambun kani ka by election kanong kum ka khubor sa ka jakun riu kanong kum ka khubor segi wei party bag ka VPP kan wan hakabor house name araja akufra hoi ton ki ba ong ba kidan ki prolog jonga ru ki ba ong ba kani ki MP election tengen kersan ni haka MLA election tingin siya petpat. You know you he. Hoat ka sumu sibon ya kajing kersan ka jongpi ban ong ba ngin kersan ya pi kan dia MP election. Hendai ke ka pengakuan ban kerpat kelong ba. Ya kajing kersan ya Voice of the People Party pin ai minta igibong pajuai but gangyay ai halsem arajar arufra kata kajing ai sing kersan ka jongpi halsem arajar arufra ngin da sungu ya ke jikasyan chupi balik kadon kana house name arajara bufra kandon bitang arken hun ka wei ke ken hun ka bayalam da galinti jong ka pisa ka wei galinti ka mangalabata yi ka linti ka bangin ha ke jing shakri ka linti ka bangong bangin triyeng ha ka hok pasot bat ka linti ka bangin ya da ka linti ka bangin nom pinbi yau paiba bat ngin nom thiet yau paiba kuma thiet yaki siar ki han kata kadai kanong re haga MLA election arja rukha dantang artali gelenti mundam ni bat hangni philei makumno kani ka party ka ber het pisa ka ngoi tili yaki wei pat ki political party bat ni iru bagi kumno ki wei ki political party ki leit panyan no pat kani ka sorkar ka pamenta house name arajar abufra kandon bitang artli lada hijit ya ka VPP jit ya ka VPP lada himjit ya ka VPP hinyo biang ya ka jo sorkar ka bakila yo minta bat kumangong ipi ka bangal ay pa ka woni lada hijit yang ini ka sorkar ka pamenta ganong ipi dan pinlit puli ikon ki jongpi dia lain nak satang ladakan ke sorkar ka keluar bamut kumnore
ki khun kinang la ban yo yang jing puli batat hindai pinom yo shu nang lapik ngaku pun hingai ngalapik ya ke polisi terekam jangan sorkar namar boleh ngong kata wat mentaru nong ipi ki kena samla hamizoram ki sew ya ke bai college tangsan hajar tingkah shisnem ki samla hami karya ki aban sew lagi phawajar tingkah ha shisnem kata ka jing ne pe nang ni sakhwat lekan nang ki shu dilada phi be don khun don kti hai ngasem hilawan perkhat ya ke ege banjia nang ni sakhwat ban hausnam araja afufra kadai kata ka test ya ka jaj pendri ko jogi la ka jet ya galenti ke babha ni ka jet ya galenti ka ba don bohong ban sui pendi iau paiba tiga jet kanong ipi kata ka syong api hindrai ni don kam lada ngi wa sisai ke jingkala kam don da kawai pat galenti kata ka galenti ke dai tangling ba jong ko voice of the people party ya ka pin wanra ya ka jingkala hagar kom sencha ka khana nawaba ni don kam ben yo ya ka si da kum no lai pu ar na ka lai pu ri ko ta ka bu na tam ka bangi dei ban trei bat ya ban yin yo bat yin dei ban kam ken tiru ya ka ni ka Mairang Constituency nang ni banong ba ka ni ka Mairang ru ka dei ka constituency ya ka ban no sanyang siya kata ka jingkala ka ba ka jaj benri ko jongi kan yo kan ma house name arajar rangi dei ben sim ta ka jingkut jingmut ngem dei ben pe siya ka mon ka yang ho ka jing dei ngan ong ipi ya kiwi pila ban ban jing dei dia kata pidron pila ru ban ban ka jing snow bangila ya dei kam bangila ya dei bhai bangila ya dei bhasam hendei ke ege ba kham don kam kolong ba ni dei ben pe ya kata ka ege ba ja ha ka itlang ka salang ka jongi namar ke ege bangile war ke ege bangimle kan kita ya ke imlang ka salang kan kita ekalawei jogi kon di tigi jongi la da pai ba balai ni keren ni ban ya kan ega arajar afra namar bangin wanra sisa ya ka jingkala bangin wanra sisa te ka kom sensyar ka ba kham bha ka bangin wanra ita ka ban pin kala ban pin suk yo pai ba ban pin kham hai ka kom sensyar khadat ka dei lingba ka MLA election ka bangin yo ya ki minister ki jongi ka ban syong hang tei has secretariat namar ki bon ki subject ki bakta persya yo pai ba dan ki bakta directly yo pai ba ki dei ki subject jong ka state government ho ngan ong ping te district council ke ngila yo ya ka isi na ki chi ida ka VPP hendai ke ni ke district council ka don ki subject ki baduna ke subject aga district council habi pe ke parliament ru pi pe ibun ki subject ki ba kim dei ki berakta direct yo pai ba henne ki subject ki berakta direct yo pai ba hagan ke jala ka jongi ka dei ke subject jong ka state government ka jing ko jingkhia ka jingnang ka jingsta ka rep karyang ka rimrat nata ka shong shngan ka shong suk ka tamar khot ka dei ka ba pek ka sorkar jala la da piyo ka sorkar ka ba pek bhanam to pai ba pinyo ma ye ki jinggahu la da piyo idak sorkar ka bum pek bhanam mentar ka jing mentu jung pai ba pin ma ye ki jinghe ngarong ye pi kawai habam dan kata ka imlang asalang hagaba ka an ke terekam ki pai ba ki ma ya ke jingye ngiyosno shibune bahas surat kadang ke jingnya lum pisa jugor kiudor ki marbam ki mardi kay ke bang ako benito ipi galong ba ngasulong mo kay ke bejia galong ba kadok basi hang ni hari khasi jungi kapoy hadu sanspa sanpau indrospa sikilo henrai hanagalan kadok basi kapoy tang aspa prapau laispa pingka kay ke bejia ganong ipi kamde da kador tanrai jong basi ubang ya tiet nang tinadhar hendai kadon kay nasalindet yak ba pinlong ya kani kador pandram hadu kani but manu basakta dei basakta kawai kalonging kababam ya kadok masih but baligid lejia kumni dei namar ba kaan kamlong kabaklan hagan ni jilla ka jong manu babat ya ka ai dei babat ka sorkar jilla tigidon kamban yo
yakin minister kiba pek ya taka ai bakan tray so paitbah unyo ya jing mentoi na mi ban job sai sin pat penginong ba house name araja rufra ni dan kam ban wanra ya kata ka jing kala ka sorkar ba ni next kam bani kmilen ti hiru banang ni na Mairang Constituency ki jong pi pensei ya ka VPP bat nganong ipi kumbang ala keren ne habat pe ya ka VPP ni ngim tray kum tau sibet ni tray kum ken home pe ho ni so tho ba ukan di udon kam hendai ke ai ba don kam ru korong ka party lada ka party kam nong ipi ka ba yau menes yau u MDA jong pi ya ka ba unla bantre ka party ganong ka don kam sibune pe ru ya kino yalam juga party pe ru ya ganong rem juga party na mar haka voice of the people party ganong ipi ni tray kum ken home bat ni tray ru ringkat ya ka ban wanra ya ka jingala haka jela ka jongi te dakini kitin bakhindia tu blai yo kan kar khu ipi te nga sofa ban khot ipi kum di paitbah ki bawan sa kani kamaran nakabenta ka laway jongi kon di ki jongfi na kabenta bagian wanra eta jingala ka ba sisa hagani ka sinsa khada ka jongi te sofa banwan lang sakmat sofa banwan gitu kiba skoba pi don kata kabenta ya kaban nganno senyang bagan don keti ya bagan don benta hakata ban wanra ya ta karukom sensa ka khada ka bahu ka sensa ka khada ka banya hap na kabenta kata ka jing toi jongi khon gikti gi jongi na banta ka lawai gi jongi ya perta pra license lai bat mo ha pra dangdan ki bombat benra ya merah ni ba coba lagi ni nyara biasa isin indra tak amen si macing rehem indra tak amen si macingkut jimut benong ba ngin kersan ko voice of people party hadu islam arajar arufra nangani sakmat bar hoy netik na bring you pi don bla kersan nadu MP election don let's say kersan nadu ke MLA election hindai nangani sakmat Yenang kersan susu yang voice of people party yang bengin warra mong isisin yang tak jinggalah ke jalan.